kren ïa phi ki kmie ki kpa kane ka por. Um shong U Blei ïa ka ïing kaba ïa pait ïa pra, kaba ïa pher jingmut, kaba tang ka ïa nia ïa mai. U Blei um treh shong hangta. Kren ïa phi ki khun ki kti. U Blei um kwah ban shong ha ka ïing kaba phi leh la ka jong ka mon, phi ïa leh pyrshah la ki kmie ki kpa. Phim ïa dei shipara, phim ïa ïeit, phim ïa dei jingmut, phim treh ban phai sha U Blei kum ka ïing. U Blei um shong ha ka jaka kaba ïa pait ïa pra. Ka Baibl ka ong, u ong U Blei hangne ka Salm 133, haduh katno ka long kaba itynnad bad kaba bha haba shi ïing shi sem, shipara, shi kmie shi kpa, shi khun shi kti, phi ïa shong lang kawei ha kaba ïasoh kawei. Ka don ka jingpynsleh kaba hiar hangta, kaba tuid na u Aaron uba long u kpa, u nongïalam, u lyngdoh uba khraw. Ka kren ïa ka leadership na ki kmie ki kpa, kan sdang ka jingkyrkhu, ka jingdon jong U Blei kan ïoh jaka ha ka ïing jong phi. Lada phi ïa wan lang ha kawei ka jingmut ïa ka ban phai sha U Trai, phin ïohi ha kaba kum kata ka ïing U Blei u sngewbha ban shong.